ngi ai ngu ya ublay kena kasni but kumbangi tip ba menta finally ngi ala ban ai kena ka premier jong kena ka film ram nile shi assistant director ji jong kena ka film ti pismo kumno elis menta kasni ba filala finally bang ngi ala ban pi kena ka film Yoroi try Nasoko ban shisha ba hadien jingsngewnguh nila yoi kani kalat bingin premier ya ka film karam hot nila ya trishtom shisha kibon ha kibre ki bla don ring kalang bat ngi ki bla trim bat ngi in front of the camera behind of the camera but kajing ai ku play fisia baro ni ai ngo shisha you play ba ula wan lam ye pi ha kajing em jongi aku play shy kajing trishtom jong fisia baro but kum nga ngadi na behind the scene ngalai I kajing trishtom jong I pastor jong I director jong I ngalai I kajing trishtom jong kinong le sound le dubbing kinong rai ki actors borote habang ayo I ya ka final product ha ka screen ngayo jing comment shisha but ngai ngo show play ba ngilayo kani ka ski bangin premier ya kani ka film ni don ru ya I Miss Piba I balale I ki dubbing ha kani ka movie te Miss Piba piso kum no mom da ka ski Ningkong si siya nga ay ngo yublay ba finally ka film kalami ite kano ngas ngo mo hapo ha office ka jongir ngas ngo man kas ngi jupet na ya karam ngas ngo man kas ngi le siya office ngi jupet si pet kumno kisin kumno banle ban tap and then ting pastor lo nga piba la dable ka to ka dubbing jong ka to ka pat ang pastor ngam tip re ang kalabon pala te ngas ngo ba kami isu andre pare ay ngo itry ha ka por ka kaya ka jong nila ban pini ka film but aku aban ong kublay shibun pastor kublay shibun ni mommy mo I kong sunita I pastor maulong I Miss Rose baru ki pasta ki badan hakani ka jing shakri kadi ka jing ai lat ka jing ai men sim ka jong pi banga ngayo ban don benta hakani ka film but katahi baru ka buram kadi sa utray kublay shibun you don't inong rai jongi te Sophie ama te Sophie fiso kom noma kadi ka ski nga ningkong nga ay ngo you try ningkong nga ay ngo you nong pinimujang I Jesus Christ hadien jong nado menengi ong siong kini ka tarik but kini ka bala adi shisnam shiteng bangi layas dang ya ka shooting jong kini ka film karam but ngala abanong ba ka kamdi shisha ka basuk namar ngakin mo the first song bangi ngiyo kadai kajing it ka basyukor right katu ka jing shot ka bangi yo hani ngakin mo ba nadu shisha bangi yo nadu bi papa yo kini ka script karam shwa ka shooting ru ngilaya keren lupang ngilaya keren kumno bangi kwa bakan long but ngakin mo ba ngilaya le kini ka jing rai ba klempin ya ka film ngisdang shisha da kata ngisdang da ka jing rai mi it yanga katu ki bangi shay drive paman ka pot that was the first song we started with banle kini karam and then we build on music kumta Henry pat ngala abanong ba nga it was very last minute ru teng recording jingi record teng miet ngia dubbing teng miet mofi ngia teng shooting ru teng miet shooting li tu ngam sarai badi teng miet adi teng sngi teng miet last step ru klem thia klem dam Henry we see the result mentangi yo isha kata ka kathya kadam kajangi bengila ailut kata kathya kadam kajangi ngiyo I uso menta but umde utau so uba pod umde utau so uba bahashisha but ngengit kan biki briru baki yo I kene ka film kinyo ma jingkar khu umde tang bikin shoes ngo bha da khmat ka jonki Henry kinyo yo ya kata ka the food of the spirit kinyo yo ya ka jingba mutau mensiam ba lingba kene ka film kibon ki mensiam kinwan sha ka jingpen em ban ai ti shu jisu amen